Office of General Manager jong District Commerce and Industry Center West Khasi Hills District Nongseng ni kesingi ka khalai tri uyayong arja arpulai kal penlong ke District Level Industrial Exhibition ke bandingkong hamairang ya ka bala penlong hapo Tirot Memorial Hall pendeng umyong. Lawan ban pli perdai kani ke exhibition ka baar sngi da ka Additional Deputy Commissioner jong Eastern West Khasi Hills District ka kong VE nyota ka bala long ru kum ka kong san ha kani ke jingalang haringkat ka jingadon lang u General Manager ke District Commerce and Industry Center West Khasi Hills District uba BF Sun Kyrwoh ki officer na kitanat trai kam baper jong sarkar jilla kinong alam snong bat kinong sengkam lajong na East Khasi Hills District na West Khasi Hills District bat na Eastern West Khasi Hills District. Kajing temu jong kani ke exhibition ka baar sngi ka long ban ïala ki nong seng kam la jong ban pen I ya ka sap ka phong lingba ka kam ka bagi trai bat ban ai men sim ru ya ki wei pat ki nong song snong bakin ken tiu ya la ka yo ka kot lingba ka kam la jong da ka basim ka buru ya ki lat jingkersan jong ka sarkar lingba ka tanat commerce and industries. Kita jadi exhibition part kita saya ada dalam Kenapa? Ayo kita Kyrwoh atau barang lain.